Kaktian jong Blei ka ong sok uta ublayo map no ya kejing palat jong ublayo telap no len ya kapop jong sok uta ubrio ba utra umnyo shu ya kejing bom hok hu bat ubaha ka mensiam jong omdan kejing syukur tingli banjarwai lang ni kapor ban pundam brom yu Blei da kejing ruai ka ba lai spa khat ar lai spa khat saw bat lai spa khat ar ka berem Dono jong ala ka tung e temple jong mi ai kan long apo hang ni ku try Giêsu adu bom ju ko to shong jing dan jong mi jing dan jong mi jing dan jong mi kan yai long jing ka wai ba jing dan jong Jong mi kan yai long jing ka wai ba Tang shi por ban yo ya selok Tang shi por ban pet shami Aja sien ka long kam ko do ya ki jing Skop ha bom ne Ngan ai ba ro Ngan ai ba ro Ngan ai ba ro Tang ban yo ya log ban mi Ngan ai ba ro Ngan ai ba ro Ngan ai ba ro Tang ban yo ya log ban mi Tu tan ya ki ken jeri tu pelai kamen sim mi Ngala tan ban shong nga jing dum ma tu wan jing shai kasni aka jing shai men sim jong nga kas nga hon aka jing shai Aka jing shai men sim jong akas ngau hon tingli banyak snop pa hui ka jingruai hui pa ka jingruai ka ba lai spa arp khandai ba thamai ka ba lai spa arp nyon ka berem sim jong wale chanya hakita la jong birthday menu gem ju kendo uban re kat baru Pechashua Shen Panyo Shaladihi Pechashua Shen Panyo Shaladihi Blei do ya baro ki baha birthday ki don banya selok ban me Blei kata shi shae ngama dan tangkata ya ki jing waban penhon dan tangkata ya ki jing waban penhon
da ka buram jung Blei. Amen. Ni ai ngo yu Blei ba sasisin kum ki banget ki ba syakri ki ba mani yu ni yo ye kene kalat ya kapor haki yang ki sem ki jongi haka ban syakri ban mani yu ban ruai ki jing ruai ban pendam haki jing duai bat ban syashko ru ya ka khubor na ka ktien ka jong Blei haka ni kapor pediang sobha sasisin ni philang baro ki ba pej ya kane ka program Bat kham tam na benta kitu ki parlok ki parajor ki bahakini kita yo ki benai ki sngi ki babun ki badan hakmat jong kan ka thama ban ya khun ya kan ka khlam la ka long ha ki bor sarkar ne jong ka shnong ka thau ne ha ka nu ka benta ba phidan la ki long ki batrei ya ka kam ka barit ne ka ba he kam pher henry ni ai khublei ni pedang sobha ya phi bakani ka khubor ka jing syakri Blei ha ka ni ka por kanu ka bor ba ka jing arab ye phi ba kumjuru ka yin ka sem ka jong phi ti to Blei on arab yingi ha ka ni ka Jingmane Blei ka jongi ha ka ni ka ski ngin syakri lang yu Blei da ka barwai ka jingwai ka ba khat lai na ka ba thmai bat khat riu na ka ba rim ka jingmap u Blei ka jingwai ka ba khat lai na ka ba thmai bat khat riu na ka ba rim Blei ba krau ba phela ha baro par ba vela le ya ki kam jong me ablei kam phela long ka jing ai ma mi ko Blei dang mar we hi me ju ma ki pop jong Mê chư map keep up jong ni Jeng pala jong ni map up lay Ngi ram ngi swai tu pen im Na lor jong mi dan bala Ya ngi ba pop ban map ban sha Mami ko Blei Dang mar we hi me ju map ki pop jong ni me ju map ki pop jong ni ai ba ki so ka jing ai ki kam ba pha jing u Blei ken nang pen krau ka nam jong u ha per ba ha boneng ru ma mi ku Blei dang mar we hi me ju map ki pop jong ni me ju map ki pop jong ni Kajing puli na kaktin ka jong Blei ha ka ni ka por ka long na ka gospel jong Organist kalinong ka basaw ka Dkhar ka ba art pulai nga kerpat ipi haki yeng ki sem ki ba phidan so bha ban shim ka Bible ban play sha ka ni kaktin ka jong Blei ka gospel Organist kalinong ka basaw ka Dkhar ka ba art pulai ka ba ongkum ni Hari kapor ka jabat ka long minta ken. Haba kinong yamani Blei. Kiba shisha kin yamani yaukpa haka minsim bat haka ba shisha. Naba ukpa ru uwat ya kiba kum kita ban mani yau. Tungin pasyu Blei haka jing tuai. Ablei bukpa jongi ubah beneng. Ubalong tenrai jong ka jing im baro. Padon haka ni ka sla kendau. Iwan ban mani ban yaro yeme ban aingu yeme ko pa bi namar ki jing baha ki ba kin sai ba ki ba janai ki jome ki ba methe kerhai ha ka jing em ka jongi ha ka ni ka ski ko pa bi ni wan da ka min sim ka ba aingu yeme halaki yeng ki sem ki jongi ki bangi don ki bangi shong
Baraki yang kisem ngi mani ya me ko trai ken rat bi. Bat ngi dwai hagan ni kapor ko mangi don lang. Halaki jong ki kamra ne ki yeng. Bamen sgau ye ki jing dwai ki jongi. Men yo I ko trai ken rat bi. Bat kmi ru ya ka donut bat ka men sim ka jongi ka ba ang nut ya me. Ngi dwai men kerku yang ikat menginang syakri ya me. Bat ngi dwai kam tam na benta kitu. Ki paralok ki jongi ko trai. Ki badan hakikam ki baper banya kun ya kini ka klam. Ki do ya ka tia ka dem ka jongki. Bat ki hap ban jengai no sipor. Na ki bahayeng bahasem ki jongki. Ngi dwai kerpang men ai bor ki ko pa bi. Bah ka jing persang ka jing ya kun ka jongki. Kaksanti dan bor ka jongme kan don halor ka jing em ka jongki banda ban sumar ya ki. Baki laru ban ai ya ka babatam ko pa bi. Na benta ka buram ka jongme bat na benta ka jing bah jongki breu ki babon. Kerku ya kini kapor. Bat ika mensim ka jongi ko try syo bangin cha skor ya ka ktien ka jongme. Bat yarap ingi ko pa bi. Bangin long ki jing thau ki batamai. Hadin bangin yo sngau ya ka kubor. Nagaktiin ka jongme. Ban paniaday ru bat ka jing im ka jongi. Ban long ru kita. Kibalak kela. Karukam perkat. Karukam sngau. Bat ka jing im hi barok kawai. Hakakerteng jong Jisu Kristus kidwai. Amen. Hagan ni kapor ngidon ka jing ruai kerpang. Tengah kerpat ya imi Syngai bin sngau bah ban wan syakmat ban syim ila ka benta. Dkhar donut baro na martin jong hangi ulapenyo na kendri kapop menha bangilong raw day Jisu blawan day na marjongi ula siu ya kakuna ban pelan na jing ya patrim kasni kado Blei yang I sya ya laki popangin ba henry ban ai titang karam kapop lasiu halo dingna ula syak nang ban pen nong pop kunga day jing it pala bakraw bla I do Blei long jing map yaka day na marjongi ula siu ya kakuna ban pelan na jing ya patrim kasni kado Blei yang I sya ya laki popangin ba henry ban ai titang day na marjongi bula siu ya kakuna ban pelan na jing ya patrim kasni kado Blei yang I sya ya laki popangin ba henry ban ai titang ai ku Blei ya ibala ai jirwai kerpang mentan bat nginget baga jirwai kerpang kalong kajing kerku yangi ki kentin ki badan kajing mut ke bejeliu ha kajing edai ke jongi ki banget
haka jing de jongi ki bangai bat u Blei. Kumbala puli mene naga basdang ya ka benta naga ktien ka jong Blei ka balong ru ka nong rim jong ka jing slok ka bala penchong nong rim naga gospel u Organist ka nong basau ke de khot ka ba art phulai ka ba dei shapang ka jing kran jong u Jisu bat ka wei ka kentai na ka nong Samaria. Kadi ka jing kran ka ba jorong ba ka ni nadu ka linong ka basau ka de khot ka paningkong ter hadu ka de khot ka ba lai pau khandai hadu sau pau wei ter ti henrei ba anom shim than ya ka por ngan pe tang ye ka tu ka binta ka lenong ka basau ka dikhot ka ba ar phulai ka ba ong kum ni henrei ka por ka ja bat ka long minta ken haba ki Nongmane Blei ki ba shisha ken ya mane ya ukpa ha ka minsim bat ha ka ba shisha kidi dikhot ki kran shai ba ka jingkran ka dei shapang ka Jingmane Blei. Henry shwa kani ka dikhot ka ba art phulai kani ka kentai ba u Jisu ki lai kran shapang ka namar u Jisu ulek hajan jo kani ka kentai ba u ong ya kani ka kentai ba u don kam ya ka ba undi. Ba nang ta kani ka kentai ka la kendet ba ka ong kumno ba u Jisu balong u jiu u pan na ka balong pat kanong Samaria. Namar ki jiu bat kinong Samaria kim da don than kata ka jingedei ka babahane ka basngau tenan ba de kumta kalingo kani te ka jing yakran ka beteng jong kani ki argot de tat hadu ka dekhot ka ba shwa ka dekhot ka ba safulai ka ba Jisu Ukraine kani ka kentai ba uong khele khot ya ki tengah ki jongpa ya utengah jongpa bat kani ka kentai ka ong ngamdon bat u Jisu hangtu pat unsia thu ya ka ei pat ba kani ka kentai ka laju shwa bat hangta kani ka kentai ka ong yu Jisu kong ko kenrat ngas ngau thu ba melong unong ya thu lupa pet bhaya kani ka jingkran jong kani ka kentai ba ka ong yu Jisu ko kenrat ngas ngau thu ba melong unong ya thu lupa bat nang ta kani ka kentai ka dikhot ka ba ar pau ko ki kpa jongi kala Yamani Blei halor uni hi ulom kabamut ba kani ka kentai haka por ba u Jisu upen pau ya ka jing duna haka jing ka jongka ka jing bakla haka jing ka jongka kani ka kentai haka tien pareng ngin bu ban ngin ong ba ka divert no ya kata ka jing kran kam kwa ba u Jisu un kran chapang ka jing ka jongka namar ka tip ba ka jing ka jongka kam long ka ba bet la ka long bat u Blei ne ka long bat ki wei pat ki brio kani ka kentai le si kamla sha le ne kam su tanat ba unu brio un wan bat un kren chapang ka jing ka jongka namar ka dung namar ka so si la ne ka le randu namar ka jing kam long ka ba bet ka ba renti badai hangta ka persang ban kedat no ya kata ka jing kren chapang ka jing ka jongka bat ka wan ra pat chapang ka Jingmane Blei bat kani ka khubor ha kani kasngiru kadai shapang ka Jingmane Blei hakani ka kentai kawan ra bat ka ong ba ka Jingmane Blei bagi pa jongka kila mane kadai hauta hi ulum bat nang ta ka ong ba pi pat pi ong ki jiu ki mane pat ha Jerusalem bat kata ka long ka jaka ban Mane Blei bat hangta u Jisu un seju bab ya ka da kitu ki kentin ki bala puli mentan kai baka Jingmane Blei kam dei show hakanugu jaka kam dei show ban boru ya ka por jong Jingmane Blei hari ka Jingmane Blei ka ba ukpa uwat ka dei kata ka Jingmane Blei haka mensim bat haka ba shisha kendiat chapang ka ba u Jisu ong yakini ki kentin uang ba henry ka por kala jabat kalong menta ken haba kinong Mane Blei ki ba shisha kin mani ukpa haka mensim bat haka ba shisha kalong ko jubab ya kani ka kentai ka baong bangingi mane haulom berkata ka por ka ba kani ka kentai bat ki department jo ka ki mane kinong Samaria kalong hakilom bat shu ban snaya ka temple shu ba Solomon snaya ka temple ka Jingmane Blei ka dei halor ulom namar ulum pinapuli bha ya ka testament ka barim hi barok ka wei udan kata ka dak ka kerpang syapang ka Jingmane Blei ladangi puli ka jingwai sam hispa arphwei ru kalong kum tahi nan khmit laki khmat shakilum
Namar haka jingat ka jongki kalong haulum kal dei ka jaka ka baki julet ban mane Blei. Baki nong samaria ki beteng baki bot ya kata karukam mane Blei. Andai ki parlok bi haka ni kapor ka don kam yangi bang nyim dei ban bo ya ka jing sngoto ba ka jing mane Blei ka don haka nu ka jaka namar uji sula dep ong. Uang Henry kapor ka jabat ka longken menta. Baka Jingmane Blei ngimla syu banong baka dei hakawai ka jakala ni bangin bu da kapor. But let's say la dengi pai syu syaka testament ka barim ngenyo I hadu katno u Blei u kwa ban beso to yaki kon Israel bakam dei tangka temple ka ban pen im yaki hare ka dei kata ka Jingmane Blei ka jongki ka baki bot ya ka ktien ka jong u ki penya dei bat ka jingim ka jongki ki kala ka bamot bat ki transform ya ka jingim ka jongki bat ki reform pat ya ka im nang ka salang. Rekat bah dang kren u Blei kiem sngoto. Hakapor bu Solomon usnai ke temple u Blei uang. Uang ka ni ka dei ka jaka ka perthai ka dei ka jaka yu ke jat ke jonga. But uway na ki theologian ki bakrau Walter Brueggemann uang ba u Blei u God of fidelity u ba mla ban confine hakawai ka jaka. But kajing sngoto hagato ka por jingi kon Israel baka don ka temple kadai ka national symbol kadai ka religious symbol but kadai ru ka symbol ka bawanra kajing sngo sarong baka don ka temple ka ba mut ba ublei u don batki but haba don ka temple haba ublei don batki kinomrem dale leiru hakatma but daka ba don ka temple haba u don ublei lara teng ki im ya ka jing im ka ba I thala kat dua kan nuru kamne lei namar ublei u don haka temple. Kila bakla palat. Habangi pai syaka kitab Isaya kali nong kebeningkong haduk ke balai. Penyo I hangto katno ba ublei Ukren yaki kon Israel. Dah kajing bitar. Kikintien kiba bitar. Nang ta ke kitab Jeremiah kali nong ke bahinyau hangni ublei uong yaki kon Israel lengba u Jeremiah ubayang hakerdop jangka temple bad uong kumni wat shania agi kitien syukor dah ke baong ka temple utrai kilong kini namar hakatu kapor kila ban kia palat ya kata ka jing sngoto ka jing mut jong ka jing mane Blei baka tho bet syaka temple lani syaka jaka Henry ya ka ktien ka jong ublei ka bahikai kumno banim. Ki paralok bit habangi pai ya ki sedam bar ki tayo ki balalet. Ki dang bon ki yeng mene man ka por nga juong ka di ki bon teli ki yeng mene. Ki yeng mene ki bon. Kum jokru ka jing sniu ka dang bon. Henry ha ka jing sisa haba bon ki yeng mene ka mut baka jing sengru kalong ki brio ki pat ba bon ki le chika jing seng bat hang ta ki de ban yo ka jing kala ka mut bat hang ta ka perthai le ka jelane ka nong ba ka de ban kelan rem I ba kan long kumta namar balai ka jing sngoto jong I le se kalong habangi le chika yeng ka jong ublei ban mane Blei hang ta la map ki pop ki jongi bat ngi le pai ba ki kam ki jam ki jongi bat ngi le biang kumjo Ezekiel unong yo tho lupa uong kumno uang baki brio kini ki kon Israel haba ki let chaka temple abat haba dan menu bakren syapanga ktien jong Blei ki pet yuta kum u brio u bapen melen yaki skor ki jongki kum bapen melen ki skor ki jongki kum baki kon Israel ki let chaka temple Jeremiah u yeng umaham bakata ka jingle jongki kamla ban pen im yaki kamla ban pen sobha yo Blei namar ki rung haka temple ki pendap ye ka jingle niam bat ki let pai bat ki let biang ye ki ju ki kam ki bajaklia ki bajabo bat ki persya yo Blei kata kam dei ka Jingmane Blei u Jeremiah bat ki wei pat ki nong ye thuk lupa kila akren biang ya ka ni ka jing sisa baka Jingmane Blei kam dei tangka riti ne ka dustur ne ka rukam bangi pendap Bat uji su upen scam ya kene dah ke baong baka por kala jaba bat kala long menta baki ba mani Blei lani ki ba mani ukpa ki mani hakamen sim bat hakaba shisha haduk kini kisngi ki ba mentaru hoj halaki yang kisam ni mani Blei rengi haban bu jingkelibha ka Jingmane Blei ka ba kumno ni mani Ngimane kumno yu Blei hakanu koru kom ngimane yu Blei bat kumno kane ka Jingmane Blei ka kta pat ya ka jing em ka jongi
Namar haduk kini kisngihi kadang donhi ka jingbam sap. Ngamtip ka dene kamdei ka bashisha. Henry hakini kisngi ki mementa ka jingbam sap kadang don. But don ru ki baong ki babu jingkeli haki rukam ban play kedukan. Don ru ki babu jingkeli haki rukam ki ba per ba kumno kini ki yo bat kumno ki tai bat kemyo ki badai hok ban yo. Iman ka jingbam sap kadang don. Ma pi ba syong hayeng ba yo ngau ya kane ba mane Blei ringkat bat ki kon ki kti ki jong pi bat ki kemi ki kpa ki jong pi. Ma pi ba bat ya ka ktien ka jong Blei ha ka ne ka por ban yalam ki kon ha ka Jingmane Blei. Ma pi ki kon ba yalam ye ki kpa ha ka Jingmane Blei ha ki yang ki sem ki jong pi lada don na preng jong pi badang bam sap so baban i no. Namar kani ka di kapor, kabangin kala kabamut, ngin kershan iwe, ngin yarap iwe, ngin pen ya ka jing batam ka ba ublay, ula tau, ula bu ka mensim ka jongi, bangi don ka bor, ka jong ublay, bangin tau temai, ya ka ba minta bat ya ka laway do. Ka jing bam sap, ka de knyang ubam krun, ya ka jat ben riu ka jongi, lani ka pertai hibarok ka way. Ngam tip kumno ublay un bishar. Haba ki don ki bre ki bawan naduk nanong kendong banwan wat ye ki marba mardi ange hare ki hab ban yang lan da ki kenta isn ai ye ki isn ai ha ki ni ki skiru kom ba yathok kana iwai rangba wa iwai ilong keme iwan naduk na jingai ban le tang ka birth certificate ha ki riu ya saj an bat shita yo shampor bat uta uwai pat un salet bat un sa pendep shisgi ban yarap itai long keme. Lanu ngin kelah ka bamut. Wat lada kata ka Jingmane Blei ka jongi kala long man ka sonde Henry ka jingkeli ka long hato ngila kelah ka bamut ne. Ka Jingmane Blei parlok bi kamut tang ya ka pon ne ka jaka bangi pendap rukom. Ka Jingmane Blei ka dei ban pen kelah yangi. Ujisu ong hang ni snap ha. Wong ba ha ka ba ki Nongmane Blei ki bashisha. Uklam ong ka Jingmane Blei ka bashisha. Namar kamdon kata ka Jingmane Blei ka bashisha ne ka bamshisha. Ka Jingmane Blei ka dei ka Jingmane Blei. Henry Jisu hang ni ong uda ai ka karakter sapang kita ki bamane Blei ki bamane yo Blei ki Nongmane Blei ki bashisha. Ka bamut let's say ki don kita ki Nongmane Blei ki bamshisha ru. Kita ki Nongmane Blei ki bamshisha la ban ong ki ba wan hakmat jong Blei gumba long hakapor jong ki kon Israel hakapadon ka temple hakato kapor ki pendap ya ka niam ka riti ka dustur ka jong ki bat kilet biang ki juk ki kam ki ba jaklia. Henry hagni u Blei u ong ba ukpa u wat ya ki Nongmane Blei ki ba shisha. Nama dei maki ki ba penso bhayo Blei. Dei maki ba penso bhayo Blei. Mentan ngilaya pej ba kata ka Jingmane Blei kam dei kam thau ya ka jakane ka por. Henry minta kindiat namar ka Jingmane Blei ban batai ka long ka bajrang ba Henry la susat lingkot ban yo ban batai kenang ban sngotho ban penya dei bat ka jing em ka jongi kai ka Jingmane Blei hagak tin Hebrew don nyau tuli ki kentien bat ka jingmut jong kita ki nyau tuli ki kentien la sot ye kita ki jingmut bat ben mi ka jingmut jong ka Jingmane Blei hagak tin Greek kinon kumba saune santuli ki kentien bat ka jingmut jong kita ki kentien la sot ye ka jingmut ki joki bat ben mi pat ye ka jingmut jong ka Jingmane Blei. Hari ya pedeng jong kita ki jing batai ki babon lada pej bahai ka Jingmane Blei dei gai kadai ka jinge kendu ka jinge syam ka jongi badu Blei habangi ngi wat ya u da ka mensim barok namar kita ki ba Mane Blei kita ki Nongmane Blei ki ba shisha ki dei ki ba wat shisha yo Blei bar haba ki wat shisha yo Blei ki syam yo Blei habangi pai kumba ong hakaktin pareng kata ka jinge kendu badu Blei lani ka jinge syam badu Blei ngila ban bo kten pareng encounter with God ni pasya ka testament ka barem ba kumno Moses haba u Blei u war yu hakato ka lawlin nong ka ba ing hangto u Blei u khot yu Moses but u Blei haba u khot yu Moses u yo snow yo u but hangto ka de kata ka encounter with God but hangto u Moses u ko ngu ya ka e ka ba u Blei u pa haba ngi pai haba shaga jing em jong Samuel ru haba u Blei khot yu Samuel katu ka encounter with God
Habang ipai siya ka jing kenduk jo upol, but Jesus Christ katur ka encounter with God. Ka jing mani Blei ka ba ya kenduk, lani ka ba snow ka ba mat markmat min sim. Haga min sim ka jongi ya ka jing ta ka jong Blei, ka takin ka dei ka jing mani Blei. Ka ba tau temai na dong siya dong, ya ka jing long ka jong ubriu. Ka jing mani Blei, ka dei ka jing shem ka jing kenduk ba Blei. Hakata ka jing syambat ka jing kendu pada Blei, hang ta ka donpat ka jing yo ya ka jing shisha jong ka jing kot ka jong Blei. Baar ha ka jing yo ya kata ka jing shisha jong ka jing kot ka jong Blei, ngyo ru ya ka jing shisha jong ka jing tnget jong ka jing im ka jong But they hang ne parlok be. Baka ne ka ba kot, bat ka ne ka ba tnget kia kendu, they hang ta ka ba wanpat ka jing pentamai. Namar ka ni ka ba khod ka jing ting khod jongi bat ka jing khod ka jong Blei kata ka jing khod ka pen khod pat ye ki tinget ke jongi ka jing mani Blei ka bangi mani bat ka jing mut ka jongka lani ru ka jing mi ka jongka ka de ban mi ka jing mani Blei ka ba ai bor ye kita ki bala do ye ka bor ka men sim ka jongki dan na pring jo pi kum bangalabu na pring ha ka jingduai menne ha ka basdang na meta bon ba ki khun jong ka balang Mawkhar ka jongi ki badan kum ba ong ha ka front line ha ka ba ya khun ya ka ne ka kham ha ka front line ki don ki badan na ki quarantine center ki badan ha ki corona center ki badan ha ki shnong ki thau ban ya khun ya ka ne ka khlam la ka long ka kam ka barit ne ka ba kraw compare ka ta Hari ka jing mani Blei ka jong pi haka jaka trei lada pi dei ki Nongmane Blei ke ba shisha pi wat shisha yo Blei pin sham yo Blei but hap deng jo ka jing jong ka kam ka ba pi trei pi ya kan do ya ka jing do min sim ka jing mani Blei kan I min sim ya pi nang ta kan ai bor ya pi haba pi snow ba ka bor mla shu bandan ban trei ya ka ne ka kam ka jing mani Blei ka ai bor ka ai jing kern men ka ai jing slur Bat kam tam ka pen ngenru e ka men sim ka mamong. Bon na pedeng jongi hagani ka por. Ye kendo e ki jing ki ba lai phau jat bamla su ban batai. Lai phau jat. Bat kita ki jing ki pendu jing ker men yangi. Ki pen telat bor yangi. Ki pen peluat yangi ru kumjo. Bat ngi dan kam ya ka jing tengen. Ki paralok bi ka jing mani Blei ka ba shisha ka dei ka ba mat ya ka santi ka jong Blei ka ba serput serpai ya ka donut ka ba mong ka jongi ka dei ba mat ya ka santi ka jong Blei ka ba rapat yangi habang hidup bor ka dei ka santi ka jong Blei ha ka jing mani Blei ka ba kedopat yangi ban pentengan ban ongru bang ngimlong marwai bat ya ka ni ki ba syam ya ka ni ka jaj ya ka bor jong ka jing mani Blei ki dei kita ki bawat ya Blei haka ba shisha pat haka ba mensim hang ni ka jing mani Blei ki Nongmane Blei ki ba shisha ki mat ya kini na kini pat ki mi saki ki Nongmane Blei ki ba shisha ki mat ya ka personal transformation kumbala ong menne barok hat kito kidai ki personal transformation jong uwe ubriu ne ka we ka briu ki badak terang ki badak wat si sayu Blei ki badak yit si sayu Blei hari kata kat personal transformation ka jong ki kam kut tang hang ta kadang beteng susu mdei ka jing mani Blei kam long static tang hawe ubriu na hawe ubriu pakan sakut kalong dynamic ka jing mani Blei ka manifest ne ka paupat haka kam ba ubriu ne ka briu ki trei Badai namar kata, baka Jingmane Blei kasdang banpau haka personal transformation jong we briu ne jong kawi ka briu. Ka jinglong dynamic pat jong kata ka Jingmane Blei kam sakut tang haka personal transformation hari kaya lamru siya ka social reformation. Ka social reformation. Ladang ipet ya ki history ki babon tang hapo ka Bible ru ladang ipet ya ki history ki jong ka Bible hakapor ba usim Josiah ulap ya ki hukum ki jong Moses hanto kadan ka reformation ka basyirkai ba dan ki baong ba kadai ka revival ru dan beki abu de kiwe ki kentit compare hari ka dan ka reformation hakapor jong usim Josiah kadan ka political reformation kadan ka social reformation kadan ka religious reformation but ka economic reformation tang na Blei
ba u Josiah u lap ya ka ktien ka jong u Blei. U pat min sem u yam. Nama ka ktien jong u Blei ka peni ya ka jing long pop jong u bat ya ka hima ka jong u. Hadu ba u kelah ka pamut. Ka personal transformation. Henry wi lampat sya ka social, ka political, ka religious bat ke economic reformation jong ka hima Judah. Ki paralok bi ki Nongmane Blei ki basisha kumbalong ka ktin Mane Blei ka balong dynamic ki Nongmane Blei ru ki de balong dynamic. Ndai tang ha ka jaka basyong ha ka ying ka sem henry ha ka jaka ka batrai ha ka no ka jaka pen pau ba u Blei u imbat pi. Pen pau ba u Blei u yat bat u trailing ba jong pi. Haki kam ki ba pi le. Wat lada ki briu ki beng henry le e ka ba. Wat lada ki briu ki wa dong ki wa nya ki bishni bat kumta ter henry le e ka ba namar ka bainong jong pi ki ba Mane Blei ki ba shisha ka dei na u Blei kam dei na ki briu pat. Ki Nongmane Blei ki ba shisha ki ap ya kata. Hakaba u Jisu Ukren ya kane ka benta. Bau ong ba kapor kala aja bat kalong menta ken baki Nongmane Blei ki mane. Ya u Blei ha ka mensim bat ka basisha yen pairu kendia chwa ben pinkut sha ki jingja jong ka history kat kum ka Bible ba ka pencha yangi. Habang ikan mau ha kapor Babylon baki sha ring mrau sha the. Ba bon ba ki Hebrew hang to ka temple ki la sha pen pra. Kam don show ka Jingmane Blei. Henry ha ki yen ki sam ki mane. But pitip ya kane ka jing sya ka bakrao. But day ha kane ka Babylonian period. Lane kata ka por kaya baki kon Israel ki dan pa Babylon baki sami ki commentary ki babon sya pang ka Torah ki santli ki kitab jong ka Bible. Day ha kane ka por kin sami ru ki jing tho ki ban pen scam ya ka jingyat ka jong ki ha ublay. Day ha kane ka por baki dan pa Babylon baki jing tho ki mi shibon ban pen I ba u Blei un sa pelaj pat yaki. Ki parlok bi haki yeng ki sem ki shong. Lese haki surak ki simkin ki kendo. Bat ki kren syapang ka jingalam lenti ka jong Blei. Kaba ki don hapdeng ka jing syak ring mrau. Henry ki don ka jingkerman ba u Blei un mi. Udan we nong tho ubakrau. Wong day hakane ka por ba ka niam Judaism ka sasdang ban kiem. Pi ben de pek bha ya kane ka jing shisharu de hadu ban apoi ha po Babylon ki sas kam smau thu bha ya ka jingmut jong ka jing I ka jong Blei aki. But de ha kane ka por ko mo tan ki mi ki jing tho ki babon. But de ha kane ka por kadang kam klan kadang kam bon kata ka jing slok ka jong kiru ban pen ken mau I wei syapang u Blei. Hari kita ke por teng kila aklet u Blei por kita na po Jerusalem. Hari kita ke por kadan kata ka fellowship, kadan kata ka communion buat batki. But day hakane ka poru baki breu ke sedang ban soto badan kampalat ban wat u Blei. Ka baar pat ke jingja le si kidan skui ke jingja. Ka baar ke jingja ka long ha ke jing sedang jong ka balang ka baningkong, ki balang ki baningkong ha ke por jong ki apostol. Kini ki kendo aki yang kisam mudan yang mani. Hari haki yeng kisam kia kendo. Bar haki yeng kisam wai ubriu unyang namar ka kot ba kempat don. Tangka shiti jong por pat tho atau ko por. Henry wai ubriu unyang. Uken mau ya ki jing ong jong u Jesus Christ. Lesi u asngau na ki wai ki briu u asngau na ki wai Henry unyang. Bat unya thu ya ki ki ba u Jesus ulakren. Ki jing hikai jong u Jesus Christ. Bat ki pelong ka jing duai. Bat ki ruai ru ya ki jing ruai sam. Dei tangkum ta ka Jingmane Blei. Hari ke history ke ya thu yangi. Badai ha ki bakum kini ki rukam Mane Blei ha ki yeng ki sem ki jongki baki dei shisha kita ki Nongmane Blei ki basisha ka balang ka sedang ban kiu syakmat ban yat syakmat. Ki parlok bi ha kini ki balang ki badingkong ki Kristan abang ipet yaki. Ka don ka kubor ya ka jing em ka jongi. Balada piyok ban pek ya ka jing tho jong Tacitus ka record ka jong u syapang ka balang ki baningkong kalong ka balingok ha. Amla ban bu ki kentin ki bau Tacitus wang ude u historian u bakrau. Henry wang kumni wang alingok ba kini ki briu ki ba mani u Blei ki mani teng ha ka kamrasyid ja
teng ki ya kendo haki surok ki singken ki kentu sepang ublei jong ki ubamani. But dan na pring jong ini ki bredu ki di bedeko, ki di merau, ki di bedok. Dan na pring jong ki di belasah kentat ki melang ka salang. Henry kata ka jinga jan ka jinga iet ka jong ki ka pelong ya ki bakin scam ha ka jinga. Bakin kersan iwe-iwe. La kalong ha ka jingdon kam jong ka met. Ne kalong ka jingdon kam ha ka mensim bakin ai bor kini arab kin petingen kalong haduk kata. Ki parlok be kini ki di por ki ba ublei u aingi da ka tin pareng ban reflect biang ya ka jinglong mani blei ka jongi. Ngidon kam ban reflect biang ya kata sa sisin. Itu blei unker ku ya pi baro ki bas ngap ya kani. But ngin duai lang ba ublei un tau ya kata ka mensim mani blei ka ba shisha ka jongi. Bakum bakata kam jingmane blei ka wanra ya ka personal transformation in wanra pat ya ka social reformation, religious reformation, political but economic reformation. Amen. Hagani ka por ngin penwai no ya ka jing syakri ka jongi da ka bangirwai lang ya ka jingwai ka ba sauspa sahusan na ka ba temai bat sauspa lai pusau na ka berim ka jingalam ublei ka jingwai ka ba sauspa sahusan bat lai spa lai pusau. Lam yanga batrai Jehovah berkremleng baka pertai ngangat Lord mamedo ai bor ten yanga dak di isne kat bangaim kat bangaim He ate rajing I am. He ate rajing I am. I ngandi ka ka jing in lay ngan siyang shu. I ngan bang nama na gospel banuk buka jing imru kat pangaim nan tan siyang shu nan tan siyang shu Onda poi harut wa Jordan jing shepting what I can wan leng ba jing at pelung itrin Jisu wan mame bantan hallelujah hallelujah Jinom long hari kanan Jinom long hari kanan Ngin subhaban yeng lang baro bat ngin yo ya ka jingkul ku penwai. Haga bawai no jongani kapor ka bangi syakri ya me ablei da ka minsim baro da ka bor baro bad da ka jingmut baro. Tu dai ba ka jai ka badap ka baslei ka jong ublei bu nong penim jongi uji sukres. Jing ej ba ka ba phla ka ba mayan ka jong ublei ukpa. Bad ka jing slok ka ba pentingan ka ba ai bor ka jong minsim ba khoi. Begini lai ha uwei ken chong sa chong ringkat bat ngi halaki yeng ki sem ki jongi. Bad ka balang bad ki reu khoi ki baran ka leng setlak ka pertai. Nadu menta shido ki arta ki ba bam jukot ru. Amen.